bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Kajing persang ke sorkar ban wat jaka na kabenta ka lentirel na Jaintia Hills hadin baka KHADC kamshim laai NOC kalami kajing persya na kiseng bahalang kiban nakathan Jaintia Hills hagini ki khendiat sngi balalek no. Habaya keren badu Deputy Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba pencingan NSM halor kajing temu jong ke sorkar ban wanra lentirel na Jaintia Hills ula ong ba umdon ban ong AA halor kani Henry nongrim ka baka council ka yeng kalong ban persya ya ka lentirel tadadu baka sorkar kan tau ya ki an ki baklan ula ong baka jing persya jongki ya ka lentirel ka don ka nongrim ka sorkar ru kadai ban pentri kamno ya ka ILP bat tau ya ki an ki ban yada ya ki reolong ula ong ru baka council kan sa syong perkhat banyak keren kumno kin shim ni ki lat ki lenti ban yada bat ru ban tau ya ki an ki kanun ki ban long ka ste ban yada ya ka jaj ban reo ngan dan kanu ga ban komen haji de bagi tu juga sokar nomor ba kumu deputy CM ada nei kan ban komen haji de bat ki area po ga council bat kumbala kran shai na kalian CM juga district council jungi ba panja CM ban kalian ke si kanom mla ban ai ka NOC nomor ba hadu menta ki ba bon ki stakeholders la kalong ya ki shnong ki rai ki hima ki NGOs impat long ready ban issue ya ka NOC pat na kaliang jo kini ki NGOs ki dawa malada ki ka sarkar ka tuan rai kata galentirel ke deben penbiang kita ki an ki kendon ki bante lakam te subuh ladak sarkar kawan rai kita ki an kum ka ILP bat ki wei try ki ipat ki senjam baka council kan ne lakan lek lang bat ki ban ai jingkersan ni kum no kan le try na galeng ka council ada hadin baka sarkar kum ba dawa ada kiseng balang bakin don ki anji bas scam bante ala kam ga jede bar ka jingrung jongki mandar ka influx ka bangyong nagalang jongi ngatrai la daga kala de ta ka por ile sing haban discuss executive committee ki ai kilat kinti and other than that kadi ka kamram juga isiru ban shna yeki rules yeki regulation yeki anki bas scam kanang ba kanu ka ba ki room ki mi ah gishnong ki tau aki right aki snat aki it aki ma kan long kat kum ki kan don ai barat hau dak disul watla ka sokar India kampat ai ka LP ya adu menta kum bala dawaram daga disen balang daga resolution jong ka Meghalaya Legislative Assembly naglang jugi council rugi demand la kamunu bandon ka ILP dei watla impat yo e kataru naglang jungi ka executive committee ngin sa sanction ban discuss haje dei bar ki ki lat kilenti nagabanta ban yada ya ka jingurung turmur additional gitaw hagi hima daki angi basha jonga district council bat waki shnong gitaw ki right ki hima kinoma ban le kat ka bagimon ndai ga ban bui perking tik kat kum le se ka angi bagin sasna na ka banta ban yada ikini ki jingurung patap tinggi panaba Hagawai pat kaliang unang elam kaliang persya ke KHADC uba Tito Starbel Khan ula kintu ye ke KHADC banle kumba ke KHADC kalale kata ban persya ban nem ai NOC tak hadu baka sorkar kan pentrekam ye kitiki an ban perking ula pen paru da ka baong baka jing persya jongki seng bhalang bat ke jing dawa jongki ban pentrekam ye ki an ki ban yada ye ke jing ban rung ki barjela kadai ka lenti ka badai Iya ka jingsong ke jonga kalau hinadu ba sedang ni nakadang jong ka khasiat atau mas council ni persya dai ya ka jingwan jong ka juga bernihan kedawi kalau ba kastani begini kalau bang impat na don ya ka konsensus jong pipai ba ya bawe pakadang ka jing persya pakum juru bampat don ka ki machineries dari ka ki ai ban te lakam ya kajiman kerhep joki araba te ngasu ba lada timut ban le support dan hirsu masuk kanum daya pere kaju ka efek lada dilale aja te hils kemun kasih hil lala ande ten re ngasu ba sisin bamla apo kasih hil ngatarai wat is dan apo jaja hirsu on parla kat ba ompo onra ya kita di ai di bala ante lah kam ya kajiwan ru joki
tu mulai let's say ka nakaliang jong ki nomi khmat apo Giant Hills Autonomous City Council ru kinshim ya ka ju ka stan ka ba ni han ni apo khasi ni shim te nang ba ka ju ka sur ka long dai la ka long apo khasi ne ka long ha Giant tia kamot kini ki arteli ki Autonomous City Council ki bandan ya ka ju ka stan kata ka de ka ba ka jing song ka lang nga tarai om don ka wepat ka sur ka bakham jam nalor ka sur jong kisang bahalang nalor ka sur jong pai ba nalor ka sur nakaliang jong ki se council ba ka sur ka bakham jam ni ka sur na puasem ka ba nriu pomut ki MLA kila ra ya kata resolution Lepas resolution bandawai ka ILP ya ka Cimpon Trikam ya ka ILP apa ka State of Malaysia. Tengah semua ba ka Sarkar India ka diban burom ya kata. At least ka diban respond ya kata. Namar balai ban supas ka ya ka resolution ka apa assembly. Nasungo lada kampoi sinu kalong kamkai. Kalong penban kumba ni yalam ni syukun bi ya kata. Kapani bang isu ong ba nakaliang kacumi ladap ila pas resolution te ka syong Sarkar India nasuka ban susngap kat ya kata resolution ka bala pas daki elected mo ki MLA ki bala jid dupai ba kan sulong kamkai ba kan supoi hapo Delhi subu sa kendong lani ban ong ba home minister ong sawan dal adep Christmas mo kili enjoy Christmas biang mentagi Christmas kila ayat arteli la jan poisa lightly ki Christmas tega balengo kalau ba balai ke Sarkar India kam respond dah kam lei kam ong hooi ne kadiban ai ken ke juba ko basya ken yangi ban su pelong kelung ban su pelong ya ka state Meghalaya ban su ignore kani ka pan iya ke jinglong ignore ke jinglong bam le bam sonyo namar balai lakum no ni pat ba ni kwa ban yo snow kai ka abuse ni kai ka jing slow jong ka central government halo ka jing dawa ka juni ada ka long em ai kan cuba ka long em da ka long hooi ka long hooi lani ladangi laraki ong badang eksamen lu ka bamla long ban eksamen ni ta ban simpor lais na mentala jan kut sa ka tem jong ni ka parliament mo kani ka parliament mentakan kut no ho artu saw te ka long kam kai ke ban pan up ini baro si samoy ya tangi na kabantaban dawa tangi implementation ya ka ayat